Ki mat puson kas new try basan haka ayom paska ka naga cingpule ne kam jing apostol kal nong bakat saur kot arpwe du arpunyau nang ta naga sam ka basis pa sobusan pat kunjuru na kitab jing pau kal nong ka ba arpwe kot iwe du san nang ta na gospel yonis kal nong ka bakat lai pwe hadu ka ba lai pusan ka ong kumni ya ik mar kaliang kumba ngala ik ye pi kane ka dei ka hukum ka bau jisu la ai hakisen ran ha ka ching khwai ka bakadu ublei ula long ka ching ik bat kane ka ching ik ka batut ha ki klem kut kane ka ching ik ka balong klem kendon da ka chu ka ching ik ka bau ublei ula ik ula khodru yangi ban ik mar kaliang kumba ula pen i hangi ban ya ik ka wei da ka ching dawa ya ka ching len kadawanang ngi ban bretno ya kicing khonyo man sim kacing dom kacing bitar bat kacing kan at kacing bisni ban ka bawa long ban long ki ba map ya ki nong shun bat ki basbun ki ba yarab ban ki ba shakri ya ki wei bat kum juru na gospel ka ong to ya ik ma wei ya wei pan kumbang ala ik ya pi kumta ma piru pidei ban ik mar kaliang nadapi ik mar kaliang baro kintip bapilong kisenran chunga na gospel yonis kalon khatlai pusana du lai punyau kane kadei ka mensim kabai ik mar kaliang haki kristan ke baning kong ki basa la ban kring ye ki wei pat ban nge ha gospel ki im ya ki banyalap ya ki chingkhot yangi ban im ban bot ya ke bau jisu lai kai ila ban kali ban puson halade ikam bang long ki kristan handre hadu kanno ngala ik ya ki wei bat hadu kanno ngala iksha ne tangda karam yang sentur kamlong ka basuk ban ik handre ka ktin uplay ka ong tu ngin ya ik ki wei ye wei pan na ba ka ching ik kalong na uplay bat ya ta uba la ik ya kha na ublei bat ulei thu yauta ublei uta ube bom ik umi thu ublei na ba ublei ulong ka ching ik laban shim na ka stin kong yonis kal nong basau na kot ban nyau do pra ujisu ulapan i hangi ya kanuksa kumno bangin ik ya ki wei wat ya kinong shunru kiba ki shun yangi haba ngikum kin kristan ngi ik mar kaliang baro kintip bakilong ki kristan jong u sedang ban ik nengkong na larempe wat omle siliang yano to ye ik to ma bato duai ya ki basbul ki basun ya phi ban ai ba ngin klang kading ke ching ik iwei ye iwei ngin ye ik mar kaliang da ka bayamap kumbau jisu lamap ingi ngi dei banya ik da kaba ngi IT la de hakito ki badon kam ya kicing rap chongi kani ke dei kicing ik kaba klang habau Paulus bar Barabas ban lek na ka wei ke snong shakawei pan ban ya lap ya gospel ya khobor babha ban hikai bat ban klain ya kicing e chongki da katin pat daki kam haba kecing ika sensyar kan don kecing sedang bertamai hangi kalong kebarim kan jano bat kecing long bertamai kan selung namar bau jisu la thau tamai ya ki baro hangi tongin thau tamai ya ka imlang salang ke jongi da ke bangi la long ki ba atyar ki ba ra ya khobor jong kecing ik shakiwei pat ban kier ban bretno ya ki baro ki ba khata mat yong ya ki wei ki ba khanglat ban ki ba kecing ik ki jong blai kan rem hangi duai ik bat map da kumba ngin sala ban siu kaliang ya ka basniu da ka baha kublai shibun kublai sijarngu namta ka ni jing snap jopi ya ka ni kamat puson ka ba shim na ka gospel na ka kitab jingpen pau bat lagi kam jung apostol utrai unkar khoy pi bat kum juru ha ka chinyai punti jong pi unda undri sumare pi ya kan ibaro